Krish Bakhuid tong in Dubai nagabinda Chelsea Mauri banyo ke jinggo jingkya Dubai nagabinda ke jinggo jingkya jong Magdalene Solampiao ni Dubai ru nagabinda ke jinggo jingkya jong Hamber el nong light banyo ke jinggo jingkya Lait-ïa live country. Lait-ïa live country. Kohimen kopera hagane ka sngi kin mau ia ka sngi kerpang jong rosary Bakhuid kabalang ka pin kan mau yang ka jing kardor jong ka jing duai rosary Bakhuid pat ka jing kardor jong ka jing asylum jong Maria Tesoti tongenang IT ya para ka jing dumo jongi lemba ka jing asylum jong Maria Tesoti ba bangin long shaki kon ki Bakhuid ki ba janai ki ba jan badutrai ha kerteng uppa barukon barumen sim Bakhuid amen ka jinga e jong utrai jong yu Jesus Christ bat ka jinge jong oblai lem bat ka jinga silak jong men sim Bakhuid kindon rengka bat pi barom rengka bat pi ro tongin sangesh par ban kuslai halaga donut kemen siam jongi halor barro ki pop jongi kabba kaparte kayait lempa bun ki jinge ni don kam ban im haga jingkuid ban duai aside ai bau jisu unam pen kuid yangi ban light na bar ki jing talat jongi kabakata ka jinge jongi krampa ngindup lambas ngewerit men siam ban pediang hun yakaba ublai upenyait haga jingem jongi Jesu ba it pen kuid yangi pelai dud yangi na ki pop bangin long ki bariu pelai bangin wan pai shame nga pala ha ublay badon board baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun e daki jim parkhat daki tin daki kam daki jingle daki jingle pala janga daki jingle pala janga daki jingle pala bakrab e janga Namar kata ngakarpadi ka Maria Bakhuid kabayaisa ka teisoti yaki angel bat kiri koi badia pi ko himen ko para bandowai na gabinda jonga how try ublay jongi ublay badon bor baro ni sene yangi badandala map igi pop jongi bunyalam yangi shaka jingim bam jikut amen ngin nia duwai
nagabinda bahara ke jing dumu shimet ngiwan rahau Jisu ya ki bapang ki bashitam bagabor Jisu nampau haki ngidwairu nagabinda kamega Bible Convention nagabinda brother Sajid but bahara ki pai jungu bele ki ben yalum lang hangni ha Mawkhlam nadu kadar kadlai tarik bangin yo ya ka Sngi ka ba light na ke jing tut ke jing vit ke jing slap paro ai Jisu unang shimdi pura ya ke jing penyai jongini ke Sngi baro lempa ke jing ya side lem jonga Maria teisoti ngidwai nagabinda bahara ki nompop bakin kerlaka pemut ngidwai nagabinda ke Israel but baro ke Middle East bakin don ke jing su kotrai ngi karpad yeme tote ia ka jinga e jame hapoki do nur jangi ba mangi ki bela tip ia ka jinglong do jangu kris kun jame na ka kubor jangu angel balemba ka jinga side janga Maria te suti bala karko da ka jingsha shitam ba ka dim phana jangu ngin poi sha ka buram janga jimmi pat da utrai jangi Jesus Kris kun jame uba imba ba sensha rengkat bad me ha ka jinga lang kawe janga min siem Bakhuid ublay junom la junom Kajing pule Nyngkong, kajing pule nagasiti Paulus Bakhuid syaki Kristan hagalatia. Ko para ngadas ngalungo ngain ba pi kenrain kenria no kloin lan nau tau ba la khode pi ha kajing ai Chris. Bat ba pi lej no syaga we pat ke gospel. Dai badon ba daga we pat ke gospel. Henry kidon kato kan ki bro ki ba pin klumar jung mo dia pi bat ki kwa ban pin kompong ya ga gospel Chris henry wat lada dai mangi ne wangel nabneng oba wanelam pi ya ga gospel kabaya per nagata kaba ngil yala pi to un long ubat latim kumbang iladap ong shwa ngong biang menta lada unu uyalap happy ya ke gospel kabaya per nagata kaba pilay opdang tun long balatim tim tang awadia ka jing menjur jong kibreu ni jong blay ni nga persang ban persngobhaya kibreu lada ngadang tap ban persngobhaya kibreu dalalay ngamday ban long usakri jong Chris ngakwa ba pintip ko para bangin ba gospel ya ka bala ya lap danga kamday ka gospel jong breu naba ngamsem yo pedang ya ka now breu lumdi lahikaya ka nanga hanga henry kalawan daga jing penpau jong Jesus Christ aktin jong try Raspaksa. Kau
undon rengkad bat pim. Kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kum ulukas. Kaburan kami betrai. Hakami uwe ustad ain ule yang ban tinju ya ujisu uong ko nongi kai ayu ngade ban le bandup iyo ya ka jingim bam jekut. Ujisu la jibab ya vu la to ayu ha ka ain pipuli ayu hangda. Utau bri ula jibab pin id ya utrai u blay jumpi daka donu jumpi baro daka mensiam jumpi baro daka bor jumpi baro but daka jimmut jumpi baro but yala paramarjan kumba yala dehi teu jis ula ong hau pela jibab ya ka badai to le kumta but pensa im henry ma upat ba ukwa ban pengsan yala de ula kili ya jisu te u paramarjan jonga ujisu la jibab uwe ubruyu la hiar na Jerusalem shajariko but ulangat hakakti kinong lute kiba enda kila lute yawu but kila sho yawu kila petno but kila ino I yawu kum ubayap ti kala jia rengkat pa uwe ulingdo ula Lait-ïa nakataga lindi but haba ulay I yawu ulayait laka yaid kum juru uwe ulebi haba ula poi hakataga jaka but ulayo I yawu ulayait laka yaid Henry uwe unong Samaria kadba udang leit ula poi hagataga jaka ba udon uta ubruyu but haba ula yo I yawu ula sngausene te ula leit sha u badula spine yake jimong jongu uda te daga umbinyang wat kawain nangda ula kindiu yawu hala ukada badula yalam yawu shak ying basa badula sumasu keriawu Hagasngi haba bud ulase denar badula ai hau trying basa hu ong artat to sumaria bu but kat kaba pi pelut tam ngansiu enda ngau wan pai biang unu nakini laingut pi tarai ubala peni ba ulong upara marjan ya uta ubruyu ubalangat haginong lute ula jibab uta ubala le isne yawu teu jisu la ong hau kile Bartolema piru kumju. Ka gospel jong utrai. Jingero ya mego kres. Kohimen kopara bayir ha utrai Jesu Christ. Mindagasngi kabalang kakin mau ya kasngi burom jong rosary Bakhuid. Habangi kin mau bad ngi rake ya kas ngi burom janga rosary Bakhuid ngi di ben soto kane kalong kas ngi burom artat janga Maria teisoti kabala yarab ya ki kristan ban job halor ki baman halor ki nongshun jangi kristan bad kane kas ngi burom kabayade bad ka tema lepando kaba ke ki hima jangi kristan baro kabayale Persya ya kahima jangka Turki bayalam da unong senshar jangka Turki bad kila kwa ban job halor kaniam Kristan ban pinskem ya kaniam Islam bad de hangta ki Kristan baro kila duai shirhem hapo ke jingelam jong upa Bakhuid ula kendu ya ki Kristan ban duai jur ya ka rosary Badaiti ya ki Kristan baro ha kajingya sailem jangka kenamba kandup yale Persya ya kane kajingkwa jongutau nongsen shar banjob bat penjot ya kari jongi Kristan bad kadba ke Kristan ki snau talot ha kata katma kabor ba mayan kalawan ha padeng jongi panyada yaki bad kari ki batra kiba yale Persya kila rem bad kila pinpai no kila late pai naka baniale tema bad kiri jong Europe ngila banong bad kari jong Europe kala ngari kaba kleintam jong Kristan hakata por bad house name katsan spa hinyu poway bad
upa Bakhuid pius basan ula penskem ba kane kalong ka jingya side badon burom janga Maria Teisuti ba yarap yaki Kristan nadu kata ka por ki Kristan ki layo jingate ka ba kam skem ban duai rosary kam shirhem namar ki layo ba kadon ka bor ya side ha ka kemi jongo ble ba ya ka ba ka kemi ka ong ya ukun kan kongo be te nakata ka daw ko himmen ko para hawni ubanai kat bangi duai rosary ngide ben duai da ka ne ka jingate ka bangi don haw jisu lemba ka Maria Teisuti hoi ka Maria Teisuti kalong ka jingking ka ba yarap yangi ban poisuk sha ukun jangka namar kai kalaban pinyalut hangi ya ka jinga e ka jingar ku ha ka jingim baladang ni duai da ka jingate ka jing duai jongi kan seizo namar ka Maria Teisuti kamde ka kami beneng ka ba pin kalad yangi na ka ta ka jingi du Chris henre kalong ka kami ka treshitam ban penyajan yangi badu kon jangka kamju 3% ya ka jingate kamju 3% ya ka jingkoi kamju 3% ya ka jinglong uble jongu jisu henre ka 3 rengkat ha ka jingim jongi pan penro ya ka jingate mangi don bon gi jingjia jonga kampala jonga jingduai rosary ha ka jingim shime jongi Yes no bon gi briki on habang ala duai shirhem ya rosary kadbanga ya kendo jinge ngala light luit ka Maria Teisuti kalawan yarap yangi ka yarap yangi kamba shibun banya ki briu jonga parthe ladangi shania ha ka bor ya silem jonga Maria Teisuti kanlong ka ba khaloi ban yarap kamwan marwe ban yarap henre kan manialam ya ukun jonga ban yarap te ngio jing yarap na ujisu ngiyo bor na ujisu halor kie baro kabangi shem jinge halor ki jimpang jongi halor ki jingshitam jongi halor ki pop jongi nagata ka daw hakini gisngi ngiyosngo ya ka kubor bai ai daw jisu kumjuro ngiyosngo ya ka kubor ba ai da ka Maria Teisuti namar ka Maria Teisuti ka angnut palat nagapinta bharo ke mensiam jongi briha ka nega prate kamshim kwa but ive ubriuru but jotno kalampidiang ujisu nagada gadao ka Maria Teisuti ka kendo jur yangiru baro lempa ki kubor ba per to kala ka bamul to duai rosary to pinbiang yalade nakapinta ki pop yino ya ka jingim janga pop namar ka por kala jankot namar ka jingwan jongu kun janga kala jande ha ka nega parte pemintang idon kampan shimkia yang ka jing ai kubor jonga Maria Teisuti ha ka jingim kenamba what ive mensiam ro inam jotno ha ka ba jingai na ka jingido Chris te naga taka daw ha ka gospel minta kasngi ngiusngo ujisu kren ha start ain ba kae ka hukum ka ba karau ka bangi deben im ha ka jingim lesi start ain ula wan ban tinju ujisu ula prakat ulang kam start ban ya ujisu bad ula kelli ka taga jingkelli ka ujisu bad ujisu lese umla ban jubab yaw lese ujisu jubab akala yaw lada ujisu jubab akala uperkat ula ban rem ya ujisu ula ban pinrem ya ujisu don bon ki buryu ki persyang ban pinrem ya ujisu haga jingem jonki kumbang yusngo naga jimpule naga chiti shakelesia u Paulus bakuduong ngidon tangkawe ka gospel ngideben imya kata ka gospel ngideben ngeth hakani ka gospel ngideben penimya kani ka gospel ngideben penimya kani ka kubor henre don bon ki buru ki persham ban taulat kumwe pat ban pin blad ya ka jingi ka jongo jisu naga binda ka jimman toy shimet don bon ki buru kila ina jisu don bon ki buru kila stang ban im ha ka pop but don bon ki buru ki snohun ban im ha kane ka jingsa ba jonga parte hapadeng kini ki jingale baro ngideben kindiu yaka kubor baba ngideben kindiu ya ujisu haka jingem jongi bad ujisu la jubab kumno ya uni u start ain ngila yosngo ula ong ka jinge kristan
ka jinge kristan ka kendup ya ka jingim jongi hakene ka perte habangi koloi ban isine yakive ka jinge kristan ka jingi doble ka kendup ya ka jingi ya ke para marjan te kabamod kumba le ka maria te soti kale barabor ban lumlang ya ki brio kala don ka jingi ya ki para marjan de nagata ka daw kala dap da ka jingisene ha ka jingim jonga haba kala pediang Nyngkong ya ujisu ha ka jingim jonga kala Lait-ïa ki marjan ke badon kam kum ka Elizabeth kala don hapo jonga ya ka mensiam ban isine ban haka ju ka dor mindaru ka Maria teisoti ka kendu ya ka parte na marba ka don ka jingit ya ki marjan jonga ban da ka jingisne ka kendu yang iwan pan pai kane kalong ka jingit marjan haka jingim kristan jongiru ngide ban don kane ka jinglong ban Kristian iki beri batalon, ban kering iki beri batalon, ban yalam iki syau Jisu. Lese yalade shimet ngimla. Henry ka Maria te isoti kalong ka nongyarap ka baklain jongi. Nakata ka daw ngiki Kristan Catholic. Ngi duwai rosary mangas ngi pinri bale da ka ba duwai rosary. Ngi tid ya ka baneng rengkat bat ka Maria te isoti ba Jisun wan hiar hapadeng jongi haki ingasem jongi haki ba pangi ba shitam jongi haki nompop jongi ha kanamba barokin wan pai shau Jisu nagata ka daw ko himmen ko para wat habangi duai rosary ngidon kamban sotu omde ngi duai marwe shimet henre gin duai ngi perlanglang ngi lumlang ya baro ka parte hakak ti jongi habangi duai rosary na maromde mangi marwe ngi duai shimet henre ka Maria te isutiru ka duai rengkat patni bad kat bangi duai marwe shimet hayeng jongiru ngi deben sautu baro ka parte kadon hakak ti jongi baro ki bryu ki don hakak ti jongi ki nompop ki don hakak ti jongi ya ki bathlot bor ki don hakak ti jongi ya ki bapang ki bashitom ki don hakak ti jongi ki bryu ki bampat pediang ya Jisu hado minda haka jingim jongiru ki don hakak ti jongi kane khalanga bor jonga rosary namar ka jingduai rosary ka pallong yangi banlong kawe bat ka parte bat papallong yangi kawe bat baro ki bryu kumba le ka Maria te soti Tina kata ka daw ngide ban id ya ki paramarjan kumba Jisu lahi kai haka gospel mindakaski ngimde ban tur Roma na kano ka jingi kai kendriang ne jingi kai bakala lese ki bru ki kren bon ki baro lese ngi ki catholic ngi duai rosary don bon ki bru ki sautanad compare ya kata ka jing sautu namar ngi penshang nongerim ya ka jingim jongi haka gospel ka gospel kam kendai ya ka kami beneng ka gospel ka kindiu burom ya ka kami beneng ka gospel kawan na ka shindur jongo Jisu ya ka sur basawa na ka dimba na kalong pediang ya ka ne ka kami kum ka kami jompi ladangi pediang ya ka ne ka kami kum ka kami jongi ngi im ya ka gospel namar ka gospel kala ai daw Jisu u Jisu keren haka shindur jongo shua ba yunyap pediang ya ka ne ka kami kum ka kami jompi tongin pediang ya ka ne ka kami tongin long ke ba shirhem shushu benduai kenamba ki jing snio jangka parte kinrem hakamat ka jingya side jangka Maria te suti kum ka kitab Genesis ka kendu yangi ka kun jompi kan yroid ya ka kli jonguk soit bamen ya upseng ai ba lemba ka jing shirhem jongi nginyo bor ban penrem ban yroid ya ka kli jong manle ke mensiam ke ba her saudong jongi kenamba kinum yo bor halo jongi halo ki ingasem jongi halo ki kristan halo baro ki mensiam jongi brio Jisu be id karku kardo yangi penslay yangi penkantang yangi kenamba ngilongi kristan bas kem haga jinge rengkat bat ka kemi beneng jome kabalong shisha ka kemi kabayarap yangi haga jing talod ke jimpang ke jing shitam jongi enyaro yau trai Jisu Christ tongin plai ke jingi nganget hau play upa brenbor parok kunung tau ke bening bat ke kendo padahal Jisu Kristus kun pamarwe jongu utra jongi yau bela pun men sem koi yau bela kan ke Maria te suti
Berasal ben popon Dios Pilatus. La sanar pnayavu, la yap la tep yavu, la hiasha kibaya, hagasni habalai, mi pat ni kibaya, la kiu shabening, ushang shakamon ublay upa, badon bor baro. Nang ta unwan pat ben bishari kibayim bat kibaya. Ngangid ho men sim Bakhuid, hagabalang Catholic Bakhuid, hagajing yasulok irikoid, hagajing mab ikipop, hagajing mi pat gado, hagajing imbam jikut. Amen. Weisbar mir pusat. Toya duai ko himen ko para baka jingknya janga bar jumpi kallang ka bapriang hun hau play upa badon bor barro Trai priang jingkinya ni ti jumpi na banta ka jingaro aburang teng ju kajimandoi kalam puju pa konwai. To ai ngi karpat ko trai ba en pinyade dur yangi bat kini ki jingai ki bang ilawan tarwa bat kumta ban ken mau ya ki jingmaya jongukun balaka marway jame kramba en perlong yangi ki babit dor yagi jingkular jongu uba em bat sunsha junom la junom Amen. utrai undon rengkad bat pim Rengkabat phi to kentiu yala ki doinut kintil kisha tongin aingu ya utrai ublay jongim kasong hok bat kadei. Dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadaiti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ka ko kendrat ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut bat ban yero bat ban kerku bat ban pendon buram ya ka kerteng jame kam dame hakene ka sngi buram janga rosary Bakhuid janga Maria bala kerku ka teizoti junam kaba daka jingka serngio jungumen siem Bakhuid kalapun ya ukun bala ka marway jame but klem da duno ya kaburam janga jinglong soti kalaka nagabinda ka perte ya ka jingshai bam jikut utrai jungi Jesus Christ lemba jungu ki angel ki ro ya kaburam jame ki hima ki demmani but ki bor ki kinyu hakamat jame ka bening but ki bor ka bening but ka sarapyam bala kerku ki amane rengkhat daka jingkamen ngi karpad ai ba ke sur jangiru kinyaso bat ka jangki khat bangi pen bana da ka jingero bas ngevreit parangi duai daga jingate kabaskem bau men siem Bakhuid
ban wan khiar halo jangi halor ke jing tarwa Bakhuid jangi ba lempau men siam Bakhuid ngi borlot halor bahar ke men siam blaitau bahar ke men siam jangi slap bat ki ler bat ki jimpang ki jing shitam ki jing tut babun chai ay men siam Bakhuid unam pindu kait ya baro ki bor jang ke jing dum kaba shang kerleng ka parte halor jangi halor ki inga sem jangi nadu ka donut ituai ba ka bor jang oblai bor jang men siam Bakhuid kan senshar pen pindu ya baro ke jing sinu na po jangi saudang jangi da shisha melongo Bakhuid ko trai kata mei jang ka jing khoi barom namar khatangi karpadia me to pen Bakhuid pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya men siam jame kum ka umje halo jangki bakin kalalang yangi kamet bakasnam jango trai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka monsnga ba ula pediang yaga jing shashitam ula shim ya upu badaka ba ingo yame ula kedia yavu badalai halage senran u ong to shim batto bam na kane pi baro na marka ne kalong ka medjanga yakaba enaiti naga benda jumping Hagaju ke rekomendala le bam ula shim ya ka kuri pada ka baingo biang yame ula ayaka halage sentran u ong to shim bat to dina kane pi baro na marka ne kalanga kuri janga snam janga jutam batimai bat bam jekut ya ka ben pen mi na ka benda jumpi pa na ka benda ki babun na ka benda ka jimap ikipop tale akane ben kan mau iangam ko snam ba kardor jang Chris ta pen kuid yangi pen kuid ya men siam hadim pen kuid pen koi pen kia ya ki bapang ki bashitam baro ya da yangi na ubamen na ki kalam kajimaya jonka jinge marka ta ngi ke ba pen menda ya ke jingia ba ke jimi pha jangu ngi tarwa hame ko tra ya upo janga jingim ba dia ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem na mar mela new yangi ki ba bit ben ya hakama jamme ba ben shakriye me da ka bas ngi verit ngi kar padi me ba ngi ke ba yo benda hakamet ba gas nam ukris ngin long ke ba la penyat le ka we da omen siam Bakhuid to ken mau ko tra ya ka balang jamme ka bala priang hasatala ka parte but to penjana ya ka ha jingi rangat bado Francis upa Bakhuid jangi will but marvenu bishop jangi but bahar ke lingdo but keriniam to kan mau lemro ke himen ke parashin rang but kinde ke bala yoti ya da ka ba kermen ya ka jimi pa but ya bahar ke bala klat no ha jingi sne jamme to pediang ya ki shaga jingi jingsha ka kama jamme to isne yangi bahar ngi kar padiame barengkat but ka maria te so di Bakhuid ka kame jango balai hu Joseph Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid hu Francis disease Bakhuid but baharu ki rikoid ki bela pen soba ya me pateng la pateng ngin long ki babit ben yo bin dale ma ga jingim bam jekut but bangin ro but pen don buram ya me da ukon jamme o Jesus Christ dawu lembadu badhavu kanlong hame ublay upa badan bor ha ga jingelong kawe jungamen siam Bakhuid barok burom bat ga jingero junom la junom Amen. Ko himmen ko parang induai nagabinda bara ke jing dumu jangi nagabinda kamaga Bible convention paganum slap shunang ne shakamat baga borji sunang sen shar halor bara ke min siem jangane ka Maria induai nagabinda ki bapangi bashitam Magdalene ka bapang kumjurung induai nagabinda ime jangi pin shngain but on badngi ba kanangyo jingkoi jingkhia
bad baro ka bor jisu nang trai kam halo jangi kopa jangim ba ha bening kalong ka bakui kapteng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame ha kendo kumpa ha bening toai ngi minta ka jimbam jangi ka hala ka sngi patamap ngi kren khang jangi kumbangi rungi map ye ka bele sniu yangi bad wadenam yangi sha ka jimpen shai rei taplai tingi na ka basniu taplai yangi ngi karphat ko trai na ka jing sniu barra ha ka jing spoon jame tai jing suk jing sign ha ka sngi jangi knamba da ka jingara ka jing sne jame ni light bara bona ka pop bangin yo jing da na ka jing jinjar barra kat bangi da ngap kemelen dia ka jing karmen bakhuid bad ka jing wan pa jung nong penim jangi o Jesus Christ Namar ka chume ka long kaima, ka chume ka bor ba ka brom, jinam la jinam. Kotrai Jesus Christ me bala ong ha ki apostol jame ka jing suk ngai no happy ka jing suk jonga nga ai happy wat pe tigi pop jungi hendra ka jinge jonga balang jame par ha ka jing spoon jame tai ha kai ka jing suk par ka jing atli kawe kat kum ga mon jame mame uba im bar basansha junam la junam Amen. ka jing suk utrai kandon barabo rengkat bat pim dap ta ka jing edu Christ tangin ya ingu markelia Hakumi ukun lambaro jongo bele. Hakumi bakit na ka pop jonga parte. So kito ke bala kot shaka jinka wai jongo ukun lambarot. Kamet berias nam jongo Chris kan rianga shaka jingim pam jongo. Amen.
blay komen siam Bakhuid ngi songo yame na kabita ka jingi sport chame karko kardo yangi way mangi ke balayo pinyang yame ha ka communion Bakhuid ha ka communion men siam ha ka ngi Eucharist Bakhuid pengantang ya kamet ka par jangi pengantang ya kamen siam jangi pengantang ya kane ka mariang saudong jangi pengantang ya baro ki puryo saudong jangi ai ba ki nong pop kin kala ka ba mon ni ai ti hame ko Jesu ya baro ki men siam jangi pleitao basen share ka parte panai road yangi ya baro ki black magic baro ki jingle jadu mantra ka ba ki puryo ki pa parsha haka sain dur jame ko Jesu menang pelai Lord menang lau ya mara jadi rusoi kata ya kamen kapar jangi ya kinyang jangi jimpang jing shitam ya jing sosi ka babon jai ya jing jenjal babon jai Yesu pelai Lord yangi perlang yangi pelai Lord daga bor jang men siam jame daga bor jang bening daga jing asylum jang maria te sonni pangindop laban job hamal lagi jai ke nongshun bawan yale persya yangi namar in long ki kon jame in yedia me in shakriya me in don bad me ko Jesu ai boring ko Jesu ben slaying ko Jesu ben guide ben kiai ko Jesu yada sumare ko Jesu hallelujah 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 Jesu ai bor ai kamen siam oblay nang sen share ka mariang ya ka parte ya ka donor yung ibriyo maro ki briyo daga jing jenjar ki nang lain loy nag jimpang nag jing shitam nag jing sosi ki nang lain loy na maro ka jing julo jang mariang ki nang lain loy na maro ka bo jing suning ki nang lain loy hallelujah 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 Jesu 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 hala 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 hallelujah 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 Jesu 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 ai bor inge Jesu yada sumar inge Jesu hallelujah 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 bengalai inge ko Jesu percaya bar ke jingsni jangane ka perde la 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 Jesu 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 to nginia duwai ko trai ko blay jangi kumbangi penbana hagane ka sacrament ya ka jingia bad ya ka jimme pa jangu kun jame ngi karpan ba habala pelong yang iki nongyo benta ha ka jingsha shi tom jangu ngilong ki babit ben yo benta ru ha ka jing tengen bad ka burom jangu da u Chris utrai jangim utrai undon reng khat bat phim blay badon board badon kar kuy uppa baru kon baru mens im Bakhuid amen ya lisuk ben bana ya ka kubor babaj ngutrai da ka jingim ka jompin Yeso ya play aspa trapper
Amen. Señor, yo traje Jesus Christ. Amen.